Sa shisien ka por nga dap da ka jingkmen ba ngan ïoh ban ïakren bad phi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren shaphang artylli ki waitlam. Artylli ki waitlam. Ba nga ngeit phin shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ka Baibl ka khot ïa ngi bad ka kren ïa ngi, ka hikai ïa ngi, bad U Blei u ong kumne. Proverbs 4:20 ka ong, ko khun, to shahshkor ïa ki ktien jong nga. Pyndem ïa ki shkor ki jingong ka jong nga. Bad nga sngew ba U Blei u khot ïa phi kane ka sngi ïa kaba phin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ko khun, to shahshkor, sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, pyndem ïa ki shkor. Sngap ha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang kata, shahshkor, sngap ha, pyndem ruh. Sngap ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong, pyndem ruh, kaba mut pynkohnguh ruh ha ka ktien ka jong U Blei. Bad to ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan ym leit noh na khmat jong phi. To sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud, ong ka ktien ka jong U Blei. Sumar ïa kane ka ktien hapdeng la ka dohnud jong phi. Namar ka dohnud ka jong phi ka dei ban dap da ka ktien ka jong U Blei. Dap da ka ktien jong U Blei. Pyndap, ba shisien ba phi la dap da ka ktien ka jong U Blei, u Soitan un ym lah ban pyndap shuh da ka ktien thok, ka ktien shukor, ka ktien lamler ka jong u. Pyndap man la ka sngi da ka ktien ka jong U Blei. Ai ba kane ka dohnud ka jong phi, ka dohnud ka long ka klat, ne ka long u khiew. Lada u thylli, lada u dap tang shiteng, lada u dap tang shipawa, lada u dap lai pawa ruh, kam pat long, hap dap beit full. Te dei tang nga pynshlur ïa phi ba phin sngap, ba ïai sngap ïa ka ktien ka jong U Blei na ka sngi sha ka sngi, ka portnet ka wanrah ïa ka khubor step man la ka sngi. Man la ka sngi. Bad ngi ai ka khubor, namar U Blei u phah ïa ngi ban ai kane ka khubor, bad kane ka khubor ka wan hi na U Blei ban pyndap ïa ka dohnud ka jong phi. Bad shisien ba ka ktien ka jong U Blei ka dap ha ka dohnud ka jong phi, ka ktien ka jong U Blei ai ba kan dap shoiñ. Bad haba ka dap shoiñ, ka jingim ka jong phi shisha kan kylla waiñ, ka jingim ka jong phi kan kylla thiang, kan kylla bang, kan don ruh kata keiñ ka jingkmen, ka jingsuk. Bad ym tang kata, ka jingim ka jong phi kan ym lehraiñ lano lano ruh. Te dei hangta na ka por sha ka por, na ka sngi sha ka sngi, ngi pynsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha phi, khnang ba phin ïoh diang ïa ka jingjop, phin ïoh diang ïa kata ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Nga kren ha kane ka sngi ïa kita ki artylli ki waitlam. Ka waitlam kaba nyngkong nga kwah ban kren, bad kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong ïa kata, Hebru lynnong kaba 4, dkhot kaba 12 ka ong, ka ktien ka jong U Blei ka long kaba im, kaba don bor, kaba kham nep ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba im. Lada phi kwah ban ïoh jingim, lada kwah phin im shisha ha kane ka pyrthei, bad ba phin im ruh nangne sha bymjukut, ka dei ka ktien ka jong U Blei kaban pynim ïa phi. Kaba ar, ka ktien ka jong U Blei ka long kaba don bor. Phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa ka bor. Kynmaw ïa kane kawei, ba u Soitan em un ym tieng ïa ka ktien ka jong phi. Bun sien ngi i por ba beh ksuid ki ong, phuid ka ksuid. U ksuid um tieng ïa kato ka jingphuid ka jong phi. Phi ïa bom da u synsar, phi ïa bynthiew da une u nampathi, une u da ka umbiah kwai. U ksuid un ym tieng kata, pynsma juti lane phi pynbom da u synsar, phi leh da kano kano. U ksuid um tieng ïa kata. Hynrei u ksuid u tieng ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta ba u ksuid um kwah ba ki briew kin pule ïa kane ka ktien. Namar tang shu tip ïa kane ka ktien, la tip ïa ka jingshisha. Bad ym tang phi tip ïa ka jingshisha, phi ïoh diang ïa ka bor. Phi ïoh ïa ka jingim, phi ïoh ïa ka bor. Bad kane ka ktien jong U Blei shisha ka nep haduh katta katta. Bad ka kham nep ïa kata ka waitlam arliang syrti. Phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa ka waitlam. Te dei hangta uno u bym don ïa ka waitlam. Te dei hangta uno u bym kwah ban don ïa kane ka waitlam. Lada ka sorkar mo lehse ka ai lad ba baroh kin don la ka jong ka jong ka pistol, ne kin don la ka jong ka jong ka suloi. Mano bym kwah ban don ha ka pyrthei kaba bym shngaiñ kumne, da leit jingleit teng teng mo. Ki don hi mo, ki briew kiba ïoh ïa ka license, hynrei lada shu ïoh free beit sha ri America, ka sorkar ka ai ban thied free ïa ki suloi. Te dei ta uwei pa uwei, i kumba uwei pa uwei u briew u don ïa ka suloi. Balei? Namar ka long kaba donkam ban ïada. Lada don ka jingma, lada don ki nongshun, lada ki nongtuh, ki nonglute, kino kino ki bor jingsniew, lada phi don ïa ka atiar, kaba mut phi kham sngew shngaiñ hi lada phi shong kali marwei ruh. Ka long kumta ruh ha kaba kynja mynsiem, ka donkam eh ïa ngi ban don ïa kane ka atiar ka ktien ka jong U Blei. Hooid, kam dei ka jingïaleh kaba ngi ïaleh ïa ka doh bad ïa ka snam. Ka jingïaleh ka jong ngi ka kham khraw ban ïa kata. Namar ngim ïaleh ïa u briew, ngi ïaleh ïa ki ksuid, ngi ïaleh ïa kita ki hima, ngi ïaleh ïa kita ki bor, ïa kita ki nongsynshar jong ka jingdum. Ta ka daw lada ngim don ïa kane ka atiar ka ktien ka jong U Blei ngin leh aïu? Te dei ta lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Te dei ta na ka sngi sha ka sngi ngi pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ba phin don ïa kane ka atiar ïa kaba U Blei u ai sngewbha ïa phi. Nga kwah ban pule kane ka por na ka Ephesus kane ka lynnong kaba 6 kane ka dkhot kaba 17 ka ong, to shim ruh ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim bad ka waitlam U Mynsiem kaba long ka ktien U Blei keiñ. Ka waitlam U Mynsiem. Ka ktien ka jong U Blei ka dei kaei? Ka waitlam U Mynsiem. U Mynsiem jong phi u don em kane ka waitlam? U Blei u don U Mynsiem, bad U Mynsiem jong U Blei u don ïa kane ka waitlam. Te dei ta phi don ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi, phi don ruh ïa ka waitlam ka jong U Blei. Phi don ïa ka ktien, phi don ïa ka waitlam, phi don ïa U Mynsiem, phi don ïa ka waitlam. Ka waitlam U Mynsiem. Te dei ta lada phi don ïa ka ktien, phi donkam ban ïoh sa ïa U Mynsiem Bakhuid. Phi donkam shisha ïa kata namar phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ba phi don ïa U Mynsiem Bakhuid, kane ka ktien ka jong U Blei ka treikam. Ka long thik kum u briew, lada u don ïa ka suloi, lada um nang ban siat un leh aïu? Bun ki briew ki don ïa ka Baibl ha ïing, ki don ïa kane ka kot ha ïing. Lada ka shu don, lada phi pule ïa ka ruh khlem U Mynsiem jong U Blei, kaba mut kan ym lah ban treikam kane ka ktien. Te dei ta ba bun ki pule kim sngewthuh. Lehse ma phi ruh phi pule kane ka ktien ka jong U Blei, hynrei bun sien phim sngewthuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan long shisha ka ktien kaban long jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Phi don ïa U Mynsiem Bakhuid, ba une U Mynsiem Bakhuid u pyntreikam ïa kane ka ktien. Te dei ta phi don ïa U Mynsiem Bakhuid, phi pule ani sngewbang, phi pule ani sngewthiang, phi pule ani phi sngewthuh ba kane ka ktien ka jong U Blei ka rung kluk ha dohnud jong phi, ka long kumba phi ïoh ïa kata ka bor, ïa kata ka jingim, ba phi don ïa kata ka atiar haba phi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba phi ïoh ïa U Mynsiem shisha ka, phi don ïa kane ka ktien, phi don ïa U Mynsiem Bakhuid, kane ka ktien ka jong U Blei shisha kan long ka waitlam ïa phi keiñ. Bad uwei une u ktien, ka Baibl ka ïathuh, u ktien u dei U Jisu hi. Bad ka Baibl ka ïathuh lada ngi pule Jingpynpaw lynnong banyngkong kane ka dkhot kaba 16, ka ïathuh ïa ngi ka ong kumne. Bad u la don ha ka kti kamon hynñiew ki khlur, bad na ka shyntur jong u ka da mih noh ka waitlam ba rdiang syrti banep. Haba u Ïoannis u ïohi ïa kane ka jingpynpaw, u ïohi ïa U Jisu, bad na ka shyntur ka jong U Jisu ka da mih noh kata ka waitlam banep, ka waitlam arliang syrti banep na ka ktien ka jong U Trai, na ka shyntur ka jong u. Kynmaw ka ktien ka jong U Blei pleng. Haba U Blei u kren, haba U Jisu u kren, ka mih ka waitlam. Ka mih kane ka waitlam ba arliang syrti, kane ka waitlam ka mait, kane ka waitlam ka pynjot, kane ka waitlam ka ai ruh ïa ka jingjop. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. To ai ba phin don ïa kane ka waitlam khnang ba phin don ïa ka jingjop. Ïa kaba phin ïoh shisha ïa kane ka jingjop, ïa kane ka jingïaleh jong ka jingim ka jong phi. Ai ba phin don ïa kane ka waitlam ha ka dohnud ka jong phi. Ri ïa ka ha ka mynsiem ka jong phi. Sumar ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud. U David u ong kumta, u ong, ka Salm 119, ka dkhot kaba 11, u David u ong kumne, u ong, nga la ri khop ïa ka ktien jong me ha la ka dohnud, khnang ba ngan ym leh pop ïa me. Ri khop ïa kane ka ktien ha ka dohnud, khnang ba phin ym leh pop ïa U Blei. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, don ïa ka ktien, phi don ïa ka ktien, phi don ïa ka jingjop, phi don ïa ka ktien, phi lait na ka jingpynshoi, phi lait na kata ka jingshukor, ka jinglamler ka jong u Soitan, ka jong u bymman. Phi don ïa ka ktien, nga la ri khop ïa ka ktien ha ka dohnud. Ba ka ktien jong U Blei ka ong, nga la ri khop ïa la ka ktien jong me ha la ka dohnud khnang ba ngan ym leh pop ïa me. Phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka mut phi lah ban jop. Phi lait khnang ba phin lah ban ïaleh ïa uta u nongshun, khnang ba phin ym pynsngewsih ïa U Trai, khnang ba phin ïoh shisha keiñ ïa kata ka bor ban jop ïa kita ki nongshun bad ïa ka pop. Ri khop ïa kane ka ktien ha ka dohnud. Kane ka ktien shisha ka long jingkyrkhu ïa phi. Kane ka ktien ka jong U Blei ka long shisha ka waitlam ïa kaba phi phin jop. U Jisu haba la pynshoi u lai sien, U Jisu u mait beit da ka ktien ka jong U Blei. Ka mait beit kum ka waitlam, ka ai beit sbiak, ka dkut beit thoi. Ka jingpynshoi ka jong u Soitan ka shu hap beit brum to ha madan. Te u Soitan u wan kumno? Ym dei ba u wan ban mih rahe rahe ban kren ïa U Jisu. Ka dei ka jingpasiaw ha ka dohnud ka jong u. Ka wan ka jingpasiaw. Kynmaw kane ba U Blei u dei u mynsiem, ba u Soitan u dei u mynsiem. Te dei hangta em, ka jingïaleh ka jong ngi kam dei kaba paw, kam dei kaba kynja doh. Ka jingïaleh jong ngi ka dei ha ka mynsiem. Te ka don kane ka waitlam ka jong U Blei kaba nyngkong kaba kren ïa ngi, lada ngi don ïa kane ha ka mynsiem jong ngi, ngi jop kein. Namar ka dei ka ktien ka jong U Blei, U Blei u long mynsiem, kane ka ktien ka dei mynsiem. Haba ngi don ha ka jingim jong ngi, ngi jop. Bad ka don sa kawei pat ka waitlam kaba ar, bad kata ka dei ka waitlam jong u bymman. U bymman ruh u don ïa ka waitlam ka jong u. Bad kata ka waitlam ka jong u ka dei ka jingthok, ka jingshukor, ka jinglamler, ka jingïalam bakla, ka jingshukor. Bad u leh kumno? Kynmaw ïa kane kawei, ba u Soitan ruh u ju kren. Kumba u kren ïa U Jisu, kumta u kren ruh ïa phi. U ong, eh, phi phin sa ïap, phi pang, u ong, phin sa ïap. Phi kyrduh, phi ong, u, ka jingim jong phi ka la kut, phi don ka jingeh, bha ba leit sdien phasi, bha ba leit die noh ïa lade, u kren kumta, u pynduh jingkyrmen, u pyni ka jingeh da kata kaba kynja doh, ba u kren ha ka mynsiem ka jong phi ïa kaba phin shah rem, phin duh, phin kut. Shisha, lada phi pdiang ïa kata ka ktien, em, ka jong u Soitan, kane dei ka waitlam kaba pynïap ïa phi. Kynmaw kane kawei, ba u Soitan u don ïa ka waitlam. Ba haba nga kren ïa kane ka jingkren ïa ka sngi, U Trai u pynkynmaw ïa u Goliath, u Goliath u don ïa la ka waitlam. Ba kata ka waitlam ka jong u ka dei ka waitlam kaba pynïap ïa u hi. Ka Baibl ka ïathuh ba haba u wan ban ïaleh u David, u don ka waitlam kaba heh. U don uta u sum jong u. U dei u Soitan, u dei u nongshukor, u wan ban byrngem ïa u David, u wan ban byrngem, ban kren beiñ ïa U Blei. U David u don tang ka tieh patur ka jong u, ba u don tang kita ki maw, san tylli ki maw tam na kata ka wah um. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba kata ka waitlam ka jong u Soitan, ka waitlam ka jong u Goliath, ka dei katai ka waitlam ïa kaba u David u ïoh ban ot ïa ka ryndang ka jong u. U David u kawang shimaw, u kyllon kram ha madan, bad da kata ka waitlam hi u khrai khlieh noh syndon, u pyndykut ïa kata ka khlieh ka jong u Goliath. Te lada ngi ngi don ïa kane ka ktien ka jong u bymman kaba treikam ha ka khlieh ka jong ngi, kynmaw ba ka khlieh jong ngi kan dykut hi da kane ka waitlam. Kynmaw, kiei kiei baroh khoit ka treikam ha ka khlieh, kiei kiei baroh khoit ka treikam ha ka jingmut, kiei kiei baroh khoit ka treikam ha kata kaba rieh ka jong ngi. Balei ba u David u khrai ka khlieh jong Goliath? Ka daw ka long ba ka bor ka jong bymman baroh, kata ka jingkren jong bymman baroh ka dei ha ka khlieh. Te nangta lada phi pdiang ïa kane ka waitlam ka jong Soitan, kaba thok, ba shukor, kaba lamler, kaba ïeheh, kaba ïema shisha, haba u kren, haba u pyni, lada phi pdiang ïa kata, kan dykut ka khlieh ka jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ruh ba u Saul u don ïa la ka jong ka waitlam ka jong u. Bad haba u leit leit ha thma, namar u leh pyrshah ïa U Blei, ka waitlam ka jong u hi ka la dung ïa u. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangne ba phin pule na ka kitab kaba nyngkong u Samuel, ka lynnong ba 31, kane ka dkhot kaba 4 ka ong: Ynda kumta u Saul u la ong ha uta uba rah atiar jong u, to sei ïa la ka waitlam bad to dung peibla ïa nga da ka. Ïoh kine ki bym shym la ot sher kin wan bad dung peibla ïa nga bad ba kin leh beiñ ïa nga. Hynrei uta u nongrah atiar jong u um treh, naba u la sheptieng eh. Namar kata u Saul u la shim ïa la ka waitlam bad u la hap halor jong ka. Bad haba uta u nongrah atiar jong u u la ïohi ba u la ïap u Saul, u ruh u la hap ha la ka waitlam bad u la ïap lem bad u. Kumta u Saul bad kita ki khun shynrang jong u bad uta u nongrah atiar jong u bad kita ki rangbah jong u baroh ki la ïap lem bad u ha kata ka sngi. Ka Baibl ka ïathuh, kaba kut jong u Saul pleng ka dei kaba sngewsih haduh katta katta. Ïa kaba kane ka waitlam kaba u la jop thma, ka kylla long pynban ka waitlam kaba bam duh ïa u bad ïa ka ïing ka jong u bad ïa kita ki nongbud ki jong u. Uta u nongrah atiar jong u, ki da hap ha kata ki waitlam bad ki da ïap noh. Kaei ka daw? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule na u Isaïah ka lynnong kaba nyngkong, kane ka dkhot kaba 19, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Lada phi long kiba kloi bad ba kohnguh, phin bam ïa ka jingbha jong ka ri. Hynrei lada phi kyrngah bad ïaleh kiad, ka waitlam kan bam duh ïa phi, namar ka shyntur U Trai ka la kren ïa ka. Lada ngi long kiba kloi bad kiba kohnguh, phin bam ïa ka jingbha jong ka ri, phin ïoh diang ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u ai ïa phi. Hynrei lada phi long kita kiba kyrngah bad kiba ïaleh pyrshah ïa U Blei, kiba ïaleh kiad, kiba ïaleh pyrshah ïa U Blei, ka waitlam kan bam duh ïa phi. Lada ngi leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngi leh pyrshah ïa U Blei, kane ka waitlam kaba phi pyndonkam, ïa kaba u Soitan u ai ha phi ban ïaleh pyrshah ïa U Blei, ban long pyrshah ïa ka jinghikai ka jong U Blei, ban long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, ban long pyrshah ïa ki shakri ka jong U Blei, ban long pyrshah ïa kiei kiei ki jong U Blei. Kata hi kaba phi pdiang em, kata hi kan khrai ïa ka khlieh ka jong phi, kata hi kan pynïap ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym pdiang ïa kane ka waitlam kaba u Soitan u ai ïa phi. Namar kane ka waitlam kan wanrah jingbha ïa phi. Kane ka waitlam kan wanrah jingkyrkhu ïa phi. Kane ka waitlam kan khrai ïa ka khlieh ka jong phi. Phin ïap lada phi pdiang ïa ka jingshukor, ïa ka jinglamler ka jong u Soitan. Ka Baibl ka ong kata ba u Soitan u dei u nongtuh, u nongtuh wan ym tang ba un tuh, hynrei u wan ruh ban pynïap, ban pynjot kein. Te dei nangta wat nym ngeit ïa ka ktien ka jong u Soitan, wat nym ngeit ïa ka jingbatai jong u Soitan, ne ki jinghikai jong kane ka pyrthei, ki jingbatai jong kane ka pyrthei. Wat nym sngewstad than, wat nym sngewnang than, wat nym long kita kiba sngewtip lut baroh. Namar lada phi ong kumta, phi pdiang ïa ka ktien ka jong u bymman da kaba phi kyntait ïa U Blei. Kata ka jingkyntait ka jong phi kan long ka waitlam kaba khraw ka jong u Soitan ban pynïap ïa phi hi. Pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, phi ïoh ïa ka jingim, phi ïoh ïa ka bor, phi ïoh kein ïa kata ka atiar ïa kaba phi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki bor ka jong u Soitan. Nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa phi, nga ngeit U Trai un nang ai bor ïa phi ha la ka sngi ïa kaba phin pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kaba long kein ka waitlam kaba kham nep ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, kaba don jingim, kaba don ka bor. Pdiang ïa kane ka ktien. Kyntait ïa ka jinghikai jong kane ka pyrthei, kyntait ïa ka jinghikai ka jong u bymman, kyntait ïa ka jingïalam ka jong u, kyntait ïa kita kiei kiei kiba u kren ha ka jabieng ka jong phi. Ïa kita ki jingpynduh jingkyrmen ka jong u, ïa kata kaba u ai, ïa kita ki jingsngewsih, ïa kita ki jingkhuslai, kyntait ïa kita ki jingsheptieng, ïa kita ki jingsngewma kiba wan ha ka jingim ka jong phi. Kyntait, kata ka dei ka waitlam kaban bam duh ïa phi. Kyntait. Pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïoh jingim. Nga kwah ban duwai ïa kane ka por na ka bynta jong phi. Nga ngeit ba U Trai un ai phi ïa ka bor, phi lah ban pdiang ïa kane ka ktien bad ïa phin im da kane ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa duwai. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ba me ai ngi kane ka ktien ka jong me, ka ktien kaba im, ka ktien kaba don bor, ka ktien ko Trai kaba kham nep ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Namar kane ka ktien ka la mih na ka shyntur ka jong me Trai. Bad Trai, kane ka ktien ko Trai ka long waitlam jong u Mynsiem. Trai, ngi ainguh ïa me ba me ai ngi kane ka ktien jong ka jingshisha. Ba haba ngi ïoh tip ïa kane ka jingshisha, ka jingshisha ka pyllait luid ïa ngi. Bad Trai, haba u Khun uba long u ktien, ba na ka shyntur ka jong me ka mih ta ka waitlam shisha. Haba ngi tip ïa ka ktien, haba u Khun u pyllait luid, da shisha ngin long kiba la laitluid. Bad Trai, ka ktien jong me ka ai jingjop ïa ngi, ka ktien jong me ka ai jingkmen ïa ngi. Ngi sngewnguh ïa kane ka ktien ka jong me Trai. Bad Trai, kane ka por ki don shibun bah ha kane ka por kiba pdiang ïa ka jingthok, ka jingshukor, ka jinglamler ka jong u Soitan, kiba bat ïa kata ka waitlam na ka bynta ban pynjot ïa lade. Nga da kren ïa phi ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba phin bret noh ïa kita ki waitlam jong u bymman baroh. Ba phin bret noh ïa kita ki jingshukor, ba phin bret noh kein ïa kita ki jinglamler ka jong u, ïa kita ki jinghikai bakla ka jong u Soitan. Wat nym ïaleh pyrshah ïa U Blei, long ba la kloi na ka bynta jong U Trai. Wat nym long kein kita kiba long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluia. Namar kata ka jingleh pyrshah jong phi ka dei ka waitlam kaban bam duh ïa phi hi. Te daw phai noh na kane ka lynti jong ka pyrthei, phai noh na ka lynti ka jong u bymman, wan sha ka lynti ka jong U Blei, pdiang ïa U Jisu Khrist. Ka por ka dang biang ïa phi, U Trai un ym kyntait ïa phi, U Trai da lei lei ruh un ym beh ïa phi, u pdiang da ka mon sngewbha ïa phi, namar u ïeit palat ïa phi, ba u la wan ban ai ka jingim ba phin ïoh kyrhai ïa kata ka jingim, ym dei ïa ka jingïap. Haleluia. Nga da duwai, nga da kyrkhu Trai ïa ki khun jong me, ha ka jabieng ka jong ki ka ïaid ba u Soitan u ong ba phin ïap, phin ïap, phin ïap. Wat nym pdiang ïa kata. Namar ka ktien jong U Blei ka ong phin im, phin ym ïap. Soitan u ong ba ka jingim jong phi ka la kut, ka jingim jong phi kan ym poi sha shaei shaei, kam don future ka jingim ka jong phi. Phi la fail ha ka jingim ka jong phi, ha ka school phi la fail, ha ka business phi la fail, ha ka family life ka la fail, ha ka jingtrei ka la fail. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, wat nym sngap ïa kata, phi khlem fail namar phi don ïa U Jisu bym ju fail. Phi don ïa ka ktien ka jong U Blei ka bym ju fail. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi, pdiang ïa kane ka ktien. Kiei kiei baroh kim pat kut, ka pyrthei kam pat kut, U Blei u dang don ïa ka lad ïa kaban leh thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Nga duwai, nga kyrkhu ba phin pdiang ïa ka ktien jong U Blei, sdang ban pule ïa ka ktien jong U Blei, sdang ban pynlut por ha ka jingduwai. Trai un kyrkhu ïa phi. Haleluia. Ha ka kyrteng jong U Jisu nga duwai. Amen. Amen. Nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Pdiang ïa ka ktien jong U Blei, kyntait ïa kata ka waitlam ka jong u bymman. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat. Amen.